Hadis parsing rani halo ke jingwad RTI badang sian ya ke jingdon kibriu ki batan boarding ha ki yingsa them yo mulong uloong baka RTI baningkong ke klampoi syaknat MECL bat mentau ha ban pan da gawai uloong baki dangwad bnia i ki jingdei baki jingyo lat bantan boarding kite kibriu ha them yo mulong bat mauru dang ab ya ka kaipon katu ke ba kibriu benta kia thamet yang akan sebalit best barni ong jumpai kan mau te kum ketu jumpai kan mau te kum ketu benti ka tenai te ade best barni sing balang ka tai wala yum ju kan mau ketu te ngonga tip ngarong ali yang tu pot motor isu perkat kum no benti ka ni ka jaban itu ka light ngis nang chada connection light pan patadu kini yo patana no Tidor deh kalau kata katong rim ke perlu yang ban fai RTI ya po tem motor ban tip la ki don patane ki yo energi nang no gitu yo lai ti lo kata ha ngala fai da RTI po department de prosusi kalong ba kata RTI ki mo poan po sekretariat kim forward po MECL kim forward ti lo kata kum ke jinglong suburi nga perkhat ya ka service jung kita ibadai official nanti po MECL ti kum galong beriu pada ngam kwa ban komplain ngak kwa ban le face to face ban keli ti hani kelas ti to dia ngalai keli sya ongga poi nam poi tu ka RTI ke bapa nga ani barani ngalai wat pi tu ka RTI bapa ma pi nomor ba pintu pila ada ka ba pi da kam yo ani pan ngan komplain dade ngala ban komplain jo show chief secretary halor ka long halor ka nongrim bagni kelijen of duty ngalai wat ya ka fine system te barani lem no ani kata ngap perkhat kelong beriu man beriu ba kimio ari ba pliem de ba kilek nang ti halo kata kelong beriu man beriu kumala ong sikmat banga di beriu ba bet jela de raki kidor ngai ban pen bet kata kading long ba bhai la de ma ban bhai gi we te kata tong to nai katu ka sa phos ngi jong phi jong nga ka to pen klet noi katu ngan ai na ka wi ka fresh application katu sa dia ngal ai ke fresh application menini gi papli sya kila ai sya ka kila information changa ba kila forward ye katu ka RTI ka aspect section 6 subsection 3 sya ki department badi kmi nam taban ai connection hang ti po themator ten thrai ha gini ki tayo banwan ni tayo nga sayo ke report ke ka bajia po themator dakaba pentip udang abru ka kaipot RTI na ke Indian Institute of Technology Rocky kabala sya kano ba kadai ka jingpil ya ka jingprandur ni ka design jong ka basatwa ka jingtap tunum jong ka yeng dabar thawai ka jala meglia badang tei moding diang ulong ba kaniru kandangwan poi haki khendiat sengi susi kalong ba kano engineer ngi iban kalang konmen ro la sya khoros lang tu i pesto ni kuen ka di bakla design na ka ka satwa ya ka tu ti nak lang junga kalong ba no kan pair ka design ka bom la bandur ban pair ka design to ada dei ba wan jumai man tele se gala ban dei ba khlem dei tang slap na khlem de ta ka le ka bom sula chu ban nget ti dei lo ka ta ngala faida ka RTI spo ka ni ka IT ro ka ban tip ya ka daw hato ka ni ka jing tua ka dei ku ba kan no skar me khlia ba fear ka design jong phi dan ni kan no ka jing ngala kali ro kan no jing lut ba siu ko me khlia nam ta ka ba design ne phi le ka don am kata ka jing kata ka kandon habaka phir ki design phila de ban I free na nek ban design biang halor ka ni jingjia la ne la se halor jing no ka skar me khlia phi don em jing thumu ban ai da ka ki persya ka state me khlia wa punjab borum kat ya institute ban punjab borum kam de ka ba ka wara mentai tu ki video puli yang tu jaka begin baka perthaikan ya ro itu institute mentatang jing no ini we state la sya gi video ginong itu engineer ba mi nang tu kita kibru kita kipe engineer kiba asio dah kadar saya engineer tem jabro me situ tiga institute kadai ban sip ya ka respect na ka prestige jong institute lo jong lade ke ban faida ka kenja defamation years percaya skar me khlia ba penja borom kuntu kata de ke banga lale faida tai ndai hadu banta ngampat yo ag report tengah abah do sapus ni ngatrai gini asngi si kan dap sapus ni ya dap sapus ni ngan sa komplain no